South West Khasi Hills District Badminton Association ha ka 27 tarik u Naitung 2024 ka la ïoh ban pynkut noh ïa ka lympung ïalehkai badminton kaba la tip kum ka 10 South West Khasi Hills District Badminton Championship 2024 kaba la pynlong naduh ka 25 tarik haduh ka 27 tarik u Naitung 2024 hapoh ka Indoor Stadium Mawkyrwat, South West Khasi Hills District. U kongsan ha kane ka sngi u dei u Bah H Stalin Diengdoh, Vice President jong ka Meghalaya State Badminton Association, bad kumjuh ruh kum u President jong ka South West Khasi Hills District Badminton Association. Ki nongjop ha kane ka 10 South West Khasi Hills District Badminton Championship 2024 ki long ha ki kurta ba hapoh 13 snem dei ka Alvatudo Marwein bad u Gideon Stephenel Waniang, kiba ha ka kurta ba hapoh 15 snem dei u Gideon Stephenel Waniang bad ka Amy Grace Lyngdoh Tongkhar, double under 15 ki long u Evan Dame Mark Syiemlieh bad u Donald Vicky Marpna, nangta ka Aisuk Shisha Syiemlieh bad ka Naphi Lakyrmen Syiemlieh. Ha ka kurta ba hapoh 19 snem la jop da ka Deiphi Marpna bad u Given Wada Lyngdoh, kiba hapoh 19 snem double ki long ka Deiphi Marpna bad ka Wansaphi Marpna jong ki kynthei, katba jong ki shynrang pat ki long u Gerald Harsha bad u Pyndapbor Lyngdoh Marshillong, bad ha ka under 19 mix double la jop da u Given Wada Lyngdoh bad ka Alva Theodore Marwein, nangta kiba ha ka kurta hapoh 17 snem ki long u Aiden Mar Syiemlieh bad ka Wansaphi Marpna, bad ha ka double jong ki shynrang ba 17 snem la jop da u Adrian Mar Syiemlieh bad u Meban Nangtei Lyngkhoi. Ha ka open category pat la jop da ka Kenny Suzy Ïawphniaw na ka liang ki kynthei bad u Synsharlang Lyngdoh ba dei jong ki shynrang, katba ha ka open women double la jop da ka Badashisha Snaitang bad ka Wansaphi Marpna, bad jong ki shynrang pat la jop da u Pynkhlaiñbor Marwein bad u Given Wada Lyngdoh, nangta ha ka open mix double la jop da u Given Wada Lyngdoh bad u Judita Waniang. Kane ka por ka dei ka por kaba khadduh, kaba ngin ïohi tang kawei ka game bad ka sien pat na ka dei shi baroh ki sien ka kyrpang ïa ki kmie ki kpa kiba la wan synran ïa la ki khun, ki hynmen ki para ki shai shuh shuh ïa ki. Ai mynsiem ki ba ki nang thrang ïa ki. Wat da ki jingeh ba bun ki ïa ki. La ngin ong ha ka madan, la ngin ong ha ka pisa ka ka. Ki bun ki ïa ki ïa ki ba ki ïa ki ba ki ba ka ngim shym duh ki kyrmen. Bad ngi nang ïa jur, ngi nang ïa shim khia ba ngin ïoh ban sei ban kai. Kiba dei shi katta ki rang ki thei ki ban ki shim mynta. Ym lehse tang ha kane ka bynta kiwei pat ki ïa. Bad ka bynta kaba kham sah kaba kham kynmaw da ka jingshim bynta jong ki naduh ka bynta kan teh lakam ïa ka jingmut ka jingpyrkhat jong ngi. Ba khnang ki nongïalam ki bam ki dih ki sheptieng ki jong ngi. Kaba la rung ha ki dih ki shem ki jong ngi ha ki shnong ki thaw ki jong ngi. Te na ka liang jong nga ka shu ai khublei shibun shibun. Da la wai khublei shibun. Kynmaw kynmaw haba phi lehkai, kumba nga ong ïa ka sport spirit. Phin don ka akor, phin don ka burom, phin don ka jinglong ka bha. Bad phin long kita ki responsible citizen, ki nongshong kiba long ki jingmyntoi ïa ki kmie ki kpa, ïa ki ïing ki sem, ïa ki nongshong, ïa ka ri bad ïa ka jaitbynriew. Sngewbha ïa ki kam baroh. Kyrpang ïa ka office jong ki DPRO kiba la ai ïa kane ka district. Nga ruh nga sa tarik ba mynta ngi ba da kawei match ka ka open match. Hooid, nga kyrpang ïa phi ki nongshong kam baroh, ynda phi don ki nongshong mynta ka sien. Ki nongshong kam ne, ne ka sien ka long kawei ka jingïalehkai haduh ka sien. Dei ka jingkyrpad ïa phi. Bad phi shu ka baroh shisha da ka jingsngewbha, kyrpang eh ka jingsngewbha. Kumba ka pynpaw na ka bynta ba ngi don ki nongïalehkai kiba dei nangta nangta. Shisha ka long kawei ka jingkyrpad ïa phi. Ngi ai khublei ïa phi baroh kiba don hangne. Ha ka jingïalehkai mynne ka don tang saw ka winning prize, ki don ki don ki don ki don. Kane ka dei ka journey ka jingïalehkai. Ngi expect kumta, ngi rem expect kumta. Ngi jop. Hynrei spirit of participation, ka jingshem mynta, ka dei kumta. Hooid, kumwei ngi ïa don mynta ngi don ka association, ngi ju thrang, ngi ju duna, ngi ju bishar. Ïa ka jingbym don ki stadium ka pynpyn pynpyn. Dang mynne ha ka interview ba nongthok khubor ki la paw ba na jin na ïoh na kawei ka interview ka dang ba ar na ki khubor ka si ki nongïalehkai ki nongthok ki nongthok kin mih kiba kham kyrpang. Te hynrei wat la katta ruh hynrei katne ngi ïalehkai ka long ka jingïalehkai jingïalehkai ba dei. To tip ba ka jingpyrshang jong ngi ban pynlong ïa kine ki championship na kawei ka snem kawei pat kam dei ka jingmyntoi jong nga. Hynrei ka dei ka jingmyntoi jong ngi. Ki hep ki barit jong ngi kiba nang san. Bad kane ka juk ka dei ka juk jong ka juk ka jingpynlong. Bad lehse ka dei kane ka la ba ngi ïoh ïalehkai ba ngin ïoh ban shim bynta na ka district, ka state, national bad ki kyrmen ruh international. Bad ka long mynta ka long ka juk bad ka la ban dei kane ka ba ngin ïoh ban ïoh.